ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Pathfinders ka balong ka kunhun ka baju imsngi ban paikmat ban no senyang syak lang kasalang. Da ka bawa di lat kilinti ban pensna yeng mon soba ya ki long yeng ki bedok bat ki beduna ka yo kon. Ha ka lai putrik unai luar arajar pulai. Kala pelong da ka jumbo seal ha ka snong lengka bat ka pisah ka pami nakani ka tamasa on pedlut ha ka wasna yeng ya ki bedok. Ha ka ni ki jing pelong ya ka jumbo seal la sakilang do orang basnong jong ka nokse uba lokista thangkiu ubla pliru ya kini kata masa ringkat ka jingdon lang ki arngot kirang basnong ka lengka bakan thop yo ba Thomas M Umlong bat uba 3 kilak lakyang Presiden juga Pathfinders usamla Living Star Eltron lem bat ki dikhot jong ni kenhon. Senong ibahag hindi tangha ni keti bumantan ando apa winang yang sedang ya Pathfinders ini ibahag ti kecat ibah keluar siapa nyerap ya kunhun Pathfinders buat tang ini kindiat benar mata ni sadon ka penalty shootout sebagai sepelong par hang ti apa madan jok Amerika abang ini kendu iban panjing bit klaim gono ke berkhat asin asin yang ya cekmat kini kam kini ke baro te kubli sibun ru ya kini ki executive member jong ka nongse ma na ki baidon hani kirang badong baru hingam lang dia keting bai ni pelong ini ke program su kadi kata hi ke jingtu kadi ke bangi don ke jingtu ke bangi nyerap ya ke wei nak kelong yeng ki bala jangai phana kani ka caka ke jongi abangi nak liang kunun ngila lek keleng unduna syu ya gilai pau sa pau teli ki yeng ngila lek ban serbi adalah dia ban pait mo te ha ko bakut pat ngila yo ban jiet yani ke wei ke yeng bat kunun hiru kelai don kam ba ini ya chaprang ba in petna ya kayeng halo kani ka long ji ke bagi saya apa yang kum kunhun hi ngisim ni kani ka senjam bangi dei benle ye na kota ini kong nai ta jing tristom jingi nai ta jing kersan nang jomaro hi lepep kani ka jing jingi ka salong ka baur long habaki bri ki wan ki strong ki thau jingi ki wan hakadul jong jing rap e bon sien ka de investment ki kwa ban ai ban sim khambon dan rei pim long gumta ya ke ba pidon yang di pim kwa jemto IBM thei pikwa banyarap thei ki para song para thau ki ba khamdu khamkaldu ke ubleu na kal khu phi tang ya chaprang asnat chbo tang ting thu to phi phile ke badai te ubleu na kal khu phi te lang jongi na lang long se shong se ispa batpa kalau pion inu benta cigarap gelak banyarap dan suat solai dua kata kai ke bang kwa banong ngibun ki kenhon hagani kari kasi jang tia jungi handre gidon tak katuk ani ki kenhon ki berkhat ya kani ka bha kamiat ka imlang salang jo kajat benrio jungi ka bajat benrio le si ka bangidang ong tang sitro handre kajat benrio ko dang bon ma ki jing saban ha ka jing duk ki jing kerdu hoj naloki scheme ke government kadon nalor baki babun ki Henry kanika group kanika kenhon Pathfinder kadawat kada pensyong nong rim kadawat benia nakinong kit kamshnong kadawat benia naki bahyeng asem ya kejinglong jingman jong kitu ki yeng kisem ke pila ai singam tip kan totally ki yeng go pila penshna ndai tangka taru Henry pilai iu kijing jong ki babun kilong yeng long sem ki bedu ki pa ki wal kun sweat Tula syai ben ban ben pila lek ban wat ikitu ki priu ban ai ban nos yang penyerap lem iki kani kadi kawai ka ba kunhun jo fi ngi kadon kata ka ban sim ka ba i na ka por ki news nei ni channel ko per ki ba pen i kata ka jing pha jo fi ki bon le se ki kunhun ki ba le kita ki mor ya ki wi ki kam nam ta ka jing bha ka jing miat andre ka ba kop san tam kani kunhun jo fi ka ba i jingai ya kini ki bor khoi ki ba
ki yeng ki sem lane ke jinglong jingman jong ki yeng sem ki basha ban ben ki basha e ben ki la shu sa kaleng a ak bisa menu ban pe ki bese la ka shnong ki bun ki shnong ki berap ki henry kan no e ki la wan yarap henry pidon ni kan hon ka basngolem basngus nei ka mot piwat pilap ki bat pi a ki pi penshna ki ta ko lagi kita ki yeng ki bobha pi a ki kita ki yeng ki bobha sisa trong phần hôn lai trong cái vấn tắc thì các pathfinders có lòng cầu in phần hôn các bà như lai itu như lai khai kam Muslim but cái đây cầu in phần hôn hi các bà khấn song thay hay na các port thì pon kam và phiền ya le ya kam các bà rat ba trong phi ha các bạn ai ya ka bor cái trong mud cái trong khát cái trong phi ha các bạn ya rap lên jadi long ye kiba dan kam ni kajing ram ti ngam dan shibun ban ong ba ngan ai hele puan lai ka kam jong phi ka trei kham jam bat ka trei bor ba philapen i sisa ngam dan kam da ka kitian ni bengin ya kli lai ka kam jong phi sia ka parta jam bat kala par pain sabro ki thain jong kari khasi ti ngai skam ba ngi ki bai don hang ni ya ai tang ke jeng play ba jeng ku ba ka ba ikular ro ban yai don rangkat na ka pos ka por ha ke jeng kan jong phi kunjuru ya ki para nong sang snong ya ipai ba ha ke lang salang hi baro ki ba don ni roman ka ba ha ka ban nos yang ha ke lang salang fi de ki we na ki mo ki nong ai ka ruksa ka ba krau tam ka ba ngin nang yai buat ya ka jeng trei bor ba jong kam jong phi ngam don shipun tang jik play ka berpang ya fi paro ki don ngani ka por njoro fat finders ka ba fi nya chikmat badu play nya nang ya ka khu ki kam ba bha ji Paka pathfinders ki long ki iu ki dan ni national jong ni ru ki bagi members jong pathfinders ka itana di ka kom trekam ka jong ki ya ba ki dan kata ka mensim ma banya rablem ya ki ba dan pedeng ka jing duk ka jing duna ki jong ki dan ba ki kam ba bahar ki jong ki ta kumta si ru ngawan hang ni long ta ke ban shu ai mensim ya ki ba na ta ka kam ka jong ki ba ba ki bu kan ka program mental ta ki dan ki wandi ki kum ki jing bam ki jan nang ta de ki dan ki lo ki droi e ru ki ba na du mene ki majan jong ni snong jingi kat ki ba tip long ki la sutanat banwan kan program ban ya dan bentar lembat ki kan ni kam ka ba bahar ba ki le bentang soban ayu soban ai ka jingkit bok ka jingkit wiang ya ki baki nang la ban ketre kampat kanang kambha sa ka kam ka jong ki kin ma ba kanang ka kam jong ki mut kanang yar kanang baha ki ki jong ki tiap bakadan kini program jong ki pathfinders em ne bar khot te long yi rum mangi kwa banyawan pe kan kia dia penyat kemnosan tanga ngarung sutanat hi sibun namar ba kini ro ki pathfinders ki tim pathfinders bar khot kia kerja yang namata ki para dok para senam kini dot ki jing jing stom iru te bar kumju ro kini ki
tim badan nang ni long ki arab bete ki ru abada barakhai ki bagi badan cakai bagi yeng bagi badan ru ki la ban pesna yeng ngate ngai ke shan ba ngaban yakil ba sakrang aki kam bejong ki barakhai pa du boleh udang kerku ka do iki ken barakhai ki tim jong ki Pathfinders bagi nya sat nya khlain ki nya biang ka kam ka jam hagi ki haka met ka phat haka men sim ne haka jing yo ru ken bat ni rung ye ke ngarung ye ke shan hi kata ama ki dang yak tur be sakrang u boleh udang kerku ki barabor ya ka met ka phat ka spa ka po barakhai kenแต่ตั้งกระต่ายแต่งานเราละเก็บบาดอนตอนนี้ตั้งวันกระชากไปล่างกันน้ำตาไฟบันน้ำตากินยารับน้ำตากิปาราโดปาราสนามจังงี้จิงดอนกัมบักกิดอนกัมกันกูมันตายตั้งแต่กินดอนแต่กิดกระเยียงบักปลีกีฬาบันกันลอนที่นี่ปัดที่จิมบารอกยากระชากที่เป็นชนะกระเยียงยัยแต่กระจายกันเนี่ยบารุกียารับบ้วนมากีฬายารับกีฬากินนี่กีจิมบารอกayah kerjaan baik dan tu sekarang baik boleh orang kerkui ki bakin ya banyak baik sekarang baru buat kamet ban mensiam ke mah dia Pathfinders ru keempat Islam re nama tang mentah kan Islam hingga dang syuk semua tema kilai terikam habun ba kikam ba kilai terai kila ya terai sibun kan kikam balai i ngalat ke baru balai si te ba i YouTube te kidang ya dah keempat Islam than kini Kajing tumuhi kebangi penlong ya kanika jumble sale anika one day sale hakanika snow umingka nokse kalong kumla julong hine kisnem balalet ka kunhun Pathfinders kereta kunhun ka ba ngiju train nak banta ban yarap nam ta kilong yeng ke baduk basuk ba chisen chisnem ngiju shim ya ka sen jam bangin pentai lan ingin pechna da ka wei ke yeng ya ka wei kilong yeng ba kerdu te kumba julong hakanika sen jam ka ba mantaru ngishim ya kanika sen jam bangin pechna kan kita ka yeng nak banta ka wei kalong ye kalong sem ka ba khamduna ka yo ka kot ha ka ba uparu ubade unong kamai la ni unong basau nong te ajok ka sem ru dan shu te ka jing palong ye kani ka one day sale ka dei nak banta ka tai ka thong nam ta ka jing thmuhi bangin sa penshna ya ka yeng ya ka ba ngila wan ban pet mentala ar lai banai ngila wan ban jengo ban ngila yo hiru ya ta ka yeng bangin sa penshna he kini ki banai telang ki bandang wan menta